Kadon ka jingklumar ha kasan perthai ha kadong shatei lammingi jongkari haba ki party riulom kiale bantaw ya ka kanhon kaba khlan kamat kaba khamat e menta kadai ka jingterwa na nong yalam ka tipra motha na Tripura uba pradyot de Burma sha ka Voice of the People Party ka VPP jong ka Meghalaya ban penyeng lang ya kiwei ki regional front chairman ka tipra motha uba pradyot Kishore de Burma ulapan wana bokwa bantaw ya kawai ka kanhon san parthai riulom regional political front kabapo ka north east ka jingthmu jong kani ka kanhon kalong banya trailang banya khon na ki benta ki hok jong ki jat ban riulom ki khubor ki pensisha ba pradyot ula persyang banya selok bat ki wai ki party rilom kenthop ya ka VPP katkum ka jing batai ka VPP kala ban kentat ya kani ka jing terwa namar ka jing ya jan uba pradyot bat ka National People Party NPP jong Konrad Sangma ka VPP ka dei ka party ka waying scam ha ka jing persya ya ka rukom penyait kam jong ka sarkar NPP ha Meghalaya namar ba ka tipra motha kala ya trailang bat ka BJP ha Tripura bat ka NPP ru ka dei ka dekhot NDA bat ka don ka jinge jan bat ka BJP ka VPP ka sngo ba ka jinge so lang bat u pradyot kan pen khalam ya ka jinglong tenrai jongka ka nong rem san jong ka VPP ka thau ban ya khon persya ya ki kam bam sam bat ka jinglong jong ki party na bar ka bala ban long ka jing e ka ban ya trailang bat ki kenhun ki bayajan bat ki party sor ka jing e ban yetali lada ka VPP ka kentat kani ka pen ishai ba ka jing thau ya ka wai ka kanhon san parthai riulom ka batali ha ka north east kalong ka ba e ba ki party rilom ki don ki jinge sha ki ba ya pher kham tam halor ka jinge dei jongki bat ki party sinchar ha Delhi ka ba pen kho ya ka jing thmu ban penyeng ya ka wai ka bor san parthai ka ba shingyam jongki riulom